ngap den sobai pi ke parlok bistanat ban pej yakar ka video hak ke channel claim la penjob ukalen Mbappe yakari Robert Lewandowski lim kan Netherland haka Austria ka jele kai ka khaddu jongka group di hak ka Euro archa arpsau hap den ka Fran bat ka Poland hak ba ka Fran bat ka Poland kala khai damar shikol haba pai shakare ka jele kai haka class step baro art lik tim kim shom la yo ban tep kol bat hadu berekut ka jele kai jongka class step ka Fran bat ka Poland kila kud dak namya khai claim don bat tep kol bat haba wan ban peteng ka jele kai haka klamit dai ka Fran ka balio ban tep kol ningkong lingba ukalen Mbappe haka mit ka san pun riu haka dur jongka penalti bat haka mit ka nyob kundai ka Poland kalio ban pai kala ya ka tai ka shikol ya ka kol bala tep do Robert Lewandowski haka dur jongka penalti bat hadu bedakut ka jingle kai jongka kandai po minit ka Fran bat ka Poland kila kud dak namya khai damar shikol haka wei pat ka jingle kai na ka group di hap den ka Netherland Persia ya ka Austria haka ba ka Austria kala la ban plimno ya ka Netherland dalai la arkol haba pai shaka de ka jele kai ka Austria tang hakabit ka bandriu jong ka class step kalio ban tep ka kol ka badingkong lingba ka kol bala kumbakla tep hi da urang le kai jong ka ri Netherland uti malen bat hadu berekut ka jele kai jong ka class step ka Austria kala tamno ka Netherland da shikol la no bat haba wan ban teng beng ya ka jele kai hak kalamit ka Netherland tang hadin armit kata hakamit ka basau punyo kalio ban pai kala ya ka tai ka shikol lingba usi gap ko bat hakamit ka basan kundai ka Austria kalio biang ban tep saya ka kol ka ar lingba ar smith bat hadu ka ka nyopo sau ka Austria kala tamno ka Netherland da ar la iwe kol bat hakabit ka nyopo san ka Netherland kalio biang ban pai kala ya ka tai ka kol lingba Memphis dipe bat hakabit ka prapo ka Austria kalio biang ban tep saya ka kol ka balai lingba M sabit sar bat hadu bedakut ka jingle kai jong ka kandai po minute ka Netherland kam chomla shu ban pai kala ya ka tai ka shikol hakaba ka Austria kala ban limno ka Netherland da lai la arkol lingba ka jingjob ka Austria ta kala kiu sha ka kradan ka bringkong hakamit ya king point na ka group di daka baka main 3 point na laisin ki jingle kai kat baka Netherland hadin baka lamat ya namrem haka jingle kai Persia ya ka Austria kala her sha ka kradan ka balai haka baka layo ban kamai 100 point na laisin ki jingle kai bat haba pai sha ka Fran hadin baka khai bat ka Poland kadon hak kradan ka bar haka mi ya king point na ka group di daka baka mai 100 point na laisin ki jingle kai kat baka Poland pat kadon hatrai du haka mi ya king point hadin baka layo ban kamai tang 10 point na laisin ki jingle kai haka baka Poland tak hab lek pai no tang haka group stage haka de ka Euro arjar ar pusau je parlok tang kini ki kubor ngangai bukla seng tu yin sa kendu hak wei pat ka video kuplay shibun